Khubor ka Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. U Myntri uba dei khmih ïa ka tnat power jong ka sorkar jylla, uba dei ruh u MLA ka Mairang constituency, u Bah Metbah Lyngdoh, ha ka 3 tarik u Naiwieng 2025, u la plie pyrda ïa ka College Week jong ka 14 College Mairang, bad ban buh ruh ïa u mawnongrim ban tei ïa ka basketball court jong ka college. Haba kren kum u kongsan, u Bah Metbah u la pynpaw ba ka college ka long kaba donbok ban ïoh ïa u Dr. Boldness Lyngdoh Nongum kum u principal, namar u dei u briew ba U Blei u la ai shisha ïa ka sap ban long u nonghikai. U Bah Metbah u la kyntu ruh ïa ki samla pule ba kin leh kmen ïa kane ka College Week, hynrei ki dei pat ban leh kmen ha ka lynti kaba dei. U Vice Principal ka college, u Bah Bakir Phangwar, u la ong ba ka college ha ka jingdap 10 snem ka higher secondary ka la kut jingmut ban khot beit ïa u Bah Metbah kum u kongsan ban plie ïa ka College Week jong une u snem 2025 kum ka dak ka jingburom ïa u, namar u dei u MLA ka thaiñ. Ka dei ka College Week mynta ka sngi ka sdang. Don ka jingong, all work, no play make Jack a dull boy. Oh. Lada shu pule kot beit thik, khlem don kino kino ka jingïalehkai, kata ka pynlong ïa uto u khynnah uba luid ha ka jingmut pyrkhat. Kaei kaba phi kum ki khynnah phi la pynlut por baroh shi snem ha ki jingpule jong phi. Kane ka dei ka por jong ka jingkmen. Kane ka dei ka por jong ka jingpyni ïa ka sap kaba phi phi don. Kane ka pyni, kane ka dei ka por ha kaba phin ïa kmen ïa sngewbha para khynnah samla, para khynnah skul, para khynnah college. Kaei kaba phi phin ïaleh mynta baroh shi taïew. Lyngkot nga kwah tang ban pynpaw kumne kane. Kaba sngewsih ka long pat de ba ki khynnah ha kine ki por kiba mynta, nga ïakynduh ïa ki nonghikai, phim ju ïa pynlong school week, phim ju pynlong college week. Ki ong ki nonghikai ngim ju pynlong shuh mynta. Ki don ki skul mynta. Ki tip balei? Don ki nonghikai ki ong, ngin leh kumno phi ba dei ngin pynlong school week, ngin pynlong college week. Thik thik ki khynnah ki la wanrah dei bitor plastik lade. Ta ka dei jingïaleh sngewbha. Ki don ki skul, ki don ki college. Kiba ngim ju mutdur ha ka por kaba mynshuwa ba ngi dang rit ban ïa mutdur kumta. Nga ngeit skhem kumta kam dei, kam long hapoh 14 College mo. Kata kam dei ban long da lei lei mo. Ka rukom jinglong khynnah mynshuwa, ngi shu kham runa ta ka shu shoh, shu bok mun mala. Lai dang tam da dang palat. Mynta nga tip balei kumne ki khynnah. Kaei kaba duna, ngam kynnoh ïa ki khynnah. Ngam kynnoh ïa ki khynnah. Kata nga ong ïa ki nonghikai mynta ruh hangne, wat shu ïa ai ka jingstad ïa ki khynnah mo. Hikai ïa ka akor ka burom, hikai ïa ka jingtipsngi, hikai ïa ka jingdon ka jingkitkhlieh ha lade. Kumba nga ong ka sngi donkam ar tylli ki kti ban thap ban pynmih sur. Lada don ba ong tang kawei ka kti la mih sur te, nga tharai uta ka hap ai la ka award ba heh ba. Donkam na ka liang ki nonghikai, na ka liang ki khynnah skul ban thap baroh ki kti. Nonghikai kim dei ban shu bret ïa ka jingkitkhlieh tang ki khynnah. Ki khynnah kim dei ban bret ïa ka jingkitkhlieh tang ha ki nonghikai. Ngi dei ban don ka jingkitkhlieh marwei marwei ha la ka jong ka jong. Khnang ba ngin wanrah ïa kata ka college kaba itynnad, ngin wanrah ïa ka society kaba itynnad, ngin wanrah ïa ka imlang sahlang kaba itynnad, bad ngin wanrah ïa ka burom kaba don ka thaiñ baroh kawei. Enjoy ïa kane ka College Week ka jong phi ha ka rukom kaba dei, ka rukom kaba itynnad, ha ka rukom kaba ïadei. Phi ïoh ïa u principal uba kat principal. Phi long ka college kaba donbok bha. Bah Boldness long uwei na ki nonghikai ba la ai ka sap U Blei ban long shisha u nonghikai. Ngi sngewtynnat, ngi sngewsarong ruh, i long ruh ha kajuh ka por Myntri jong ka Hima Nohklang. Mo. Dei. Te nga sngew ba phi long ba don bok. Mo. Nangta phi don president jong ka college, jong ka governing body, i Bah Lawan Pynsngain. Nga sngew long da uwei na ki samla kiba ha khmat ba kwah ban ai ïa kata ka bynta ka jong u ha kaba ïadei bad kane ka college. Kaei kaba bha tam. Nga sngew phi long ka college kaba don bok. Te na kata ka daw phi kum ki khynnah skul, khynnah college, shim ïa kane kum ka lad ka kabu. Ka lad ka kabu na ka bynta jong phi. Kaei ba phi dang ïoh ïa ka lad ka lynti ban pule, wat pynlehnohei. Wat pynlehnohei. Nga ju ong barabor, ka jinglong khynnah skul, ka jinglong khynnah college, tang shisien shi jingim, once in a lifetime. Te nga don ka jingkyrmen lynti ïa ka college jong phi ba kan nang kiew ha ki por baroh. Ban ym pynslem kine ki lai tylli ki mat, ki mawbyrsiew ba ki buh khmat jong nga. Nga shu kwah ban ong ba kane ka construction jong ka basketball court mo, kane la ot, la phah plie nga tu ma baroh te kane ban urlong beit te. Ka Mawlong Samlong mo, ngan pynthikna ba kane ka scheme kaba la don hapoh ka sports department. Phi tharai ba men ba uni ong uni ai. Ye. Ta tu um dei nongmihkhmat. Ta tu la bakla bakla. Ngan ym dei pyrkiang ïa kino kino development hapoh ka constituency. Nga kwah ban ïohi ba kan kiew te constituency. Te ngan pynthikna ba kane ka number one kane ka long. Number two kaba kane ba kane ka transformer. Transformer te haduh mynta te baroh ki hap ban thied ïa la u jong, lada ki donkam na ka bynta kano kano ka institution, ka ïing, kaba long personal, na ka bynta ïa lade ki hap ban shim lade. Hynrei lada u dei u transformer uba dei na ka bynta ban ai additional transformer ïa ka dong ka thaiñ, kata ka ïaid na ka jong u dei. Te ki don ki scheme kiba mynta lada ka don ka lad ngan sa pynbud dien ha kano ka rukom ban kan wanrah ïa ka jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ka jong phi kaba dei hangne. Te kiwei kiwei kitu ba phi ong na ka bynta financial assistance ha kaba dei bad kitu ki kumta ter ter mo. Te kita ruh ngin nang ïa peit na ka por sha ka por kumba nga la ong ïa phi. Ha kaba dei bad kane bad nga kwah ban ïohi, nga kwah ban ïohi ïa ka jingïatrei ryngkat ha ka liang baroh. Namar barabor nga ju ong, kiei kiei kiba la dep baroh shi katta 17 18 snem nga trei kum MLA, ngam sngew ba nga trei mo. Nga don ki paidbah jong ka constituency, ki 30, 40 hajar paidbah jong ka constituency, ki nongshong shnong jong kane ka constituency. Dei ka jingkyrshan jong baroh kaba pynurlong ïa kino kino ki jingangnud jong ki hi kiba nga la lah ban ïalam ïa ki. Ai ba kane ka college jong phi ruh kan nang kiew na kawei ka por sha kawei ka por ha ka lynti kaba itynnad, ha ka lynti kaba bha, na ka bynta ka jingroi jingkiew jong ka dong ka thaiñ baroh kawei. Yes, from the boys. Girls, who are the winners of the table tennis.